Kubor nakaslem jong unong san hima. Kinong yalam jong kahanyo trap border dispute redressal forum hanigasngi ka atarik jilio ahajar arpuan rio kilalit benikendo yu menteri ramba kajila ukandat ki sangma ban pensngau hau na kabenta bandawa ithono ban kenthopno ihishnong khasi penar baro akibadan hapo block 1 kabratip menta kum ka elaka labang nong phalut katkum balapen em yakate ka elaka daga JHEDC kabala ai sanat ru yu acting doloi ban kaladab ru ban ai sanat yabaro ki wa hishnong ka faram kadap daga jing sngokhya bawatla kila pha jing tho bun sia ne ka sarkar halor kani hendai ka sarkar kampatla ban itho ikini kishnong badan hapo block 1 ban hapno shagajala meghalaya habe ekran merkinong tho khobor u chairman ke HBDRF uba chaname sungo ulong ba kishnong ki badan hapo block 2 kila yo iki apik ki scheme ba pher bat ki wi pat ki kot kisla badan kam hendai ya ka block 1 pat hadu menta ka sarkar meghalaya kampat chimle itho ka pensyam jing iki ban yo iki kot kisla badan kam uni unong yalam uli thu bana kalang menteri rang ba kajila kani kichi kendo ulong ba un sepenong ki chilang ba kerpang bani kran halor kani bat na kalang ka forum ru ka kmidenti be kini kiching dawa jongki kinsa ulong shu na kalang uba Thomas Pasa nong aiktian ke HBDRF ulong ba kani kichi kendo yo menteri rang ba le kran ru halor kiching ma jing kinong shnong kala pangap wat haba ka sarkar kala pha iki SF10 hendai na kalang menteri rang ba ulong baladab ekran halor kani bat ka sarkar Assam ban menta ka sngi kile rai ban sha ban aida no ikinong shnong ban le rap kumta ukmilenti bakani ka jingkular ka de ka shisha bat ongru bade ban phalang iki pulet ban senra ni ginong shnong habala sha iki ban le rap Tom tang si hadin bang ilaya bu ka sithi ban ya kendo ya uchi minister men ngilaya of ka dingtip na kala office jong chief minister bang yo bani kendo tang sini mat hadin bai kendo bat di chief minister ki mat kiri artli min bukongsan maka de ka subject sithi sepo block 1 ka ilaka labang nong pulut ban ka banungkong ke dei ka jingsha bami olat ki nong rep ki jongi sithi ban rep ki lingkha ki jongki ban ka bari ka dei ka ban ithu no ya kini ki shnong ki ba ka Gentia Hills Autonomous District Council ka ladep ban ithu katkum ka an ilaka ka jongka ban ngikwa pada ba ka street government ru kan ithu ya kini ki shnong ki ba ka Gentia Hills ka ladep ai sanat iki sodar shnok ya udoloi ba ka Gentia Hills District ka ladep thong khnang ba kinyo ban ya syakhabat pada ban apply ya ki documentation ki ba ki donkam ki shnong dan ban apply ya ki scheme ki benefits ki ba Solansari ki yo ande haduk menta ki nong ki perdok ki persam jongi ki bodan hangti apa labang nong fulut kim yo te kading kading mat ka bang ilawat aiteng ban nakaleng jongi ki chairman jongi ba channe mesugo in batai khndiat ba halor ni benta ba dei ka labang nong fulut to menta nakaleng jongi kahnyo tribe border dispute redressal forum te mga komisarman hadin bangila panik appointment ban ya kenduk ba di CM jongi kodrat kesang ma hakhlai tarik me te menta kesngi artarik Jun ngelayo ka appointment ban ya kendu bat hakane ke jingle ya kendu ke jungi mo ngledap ai kata ka jingtho ke jungi ke representation ke jungi haga jinge dei bat ka recognition bat ke inclusion ya gishnong khasi penar baro ke badon hapo block 1 ke batip benta kum ka elaka labang nang kelut kat kumbala penim ya katei ke elaka daga Gentia Hills Autonomous District Council haga ju ko poru ladep ban aisanat yu acting doloi purlin semayang bat kladep ru ban aisanat ya baro ke wahe shnong bat nang ta ki notification naga district council baka district council klep ithu ye te gishnong ba pher te kumalong menta ni nagaliang juga forum ngidap si syar ga jing sngew khia haga jing ide bat ga jing baki pait nang sok snong jungi ki kendu kumbang ngiladep ai kita jing tho ki babun haga jing ide bat kan ga kam sa government radu mentaru ni sngew si ban ong ba ga government kampat la ban ithu ya kini gisnong baro ki badan po block 1 sa ga jela megalaya bat kumalong mentahi ya ka block 2 mo ya ka block 2 ka sarkar ka dep ithu nadu kisnem arhajar saw bat baro kisnong ki badon hapo block 2 arpeo artli kilayo ya ki epik sa kisnong lejong kilayo ya ki wei padde ki kot kisla ka badon kam hala ki jong kisnong bat kilayo ru kita ki kran ki scheme ba pher na ga jelame khalia bat ru
kini kisnong jong ki barok ki larunglut ha barok kita ki department jong ke jela Meghalaya hinre ka basau si ka long ba ya ka blok won pat hadu menta mene ka sarkar Meghalaya jungi kampat syam itu ithaw ya ni kisnong tedene ni ka daw ku bujing e ki pai dong kisnong jungi hadu kata-kata ban yo ye ki kot kisla ke badan kam na du ki epic ki bar certificate ki sul tribe certificate bar ki vegi te ka jingi de ba kene menta ka sengiru kumanga ong du mene lirap semit ye kan jing tho jungi ba ka sarkar Meghalaya kan perstet kan bala na ka benta ban itu no ban enroll no te ye kita ki senong baro sepo ka jela Meghalaya kanang bagi briu jungi ke basong basa sete kin yo ban apply ye kini ki kot kisla jungi badan kam nodu ki bar certificate hadu ki election photo identity card bar ki ve de gijon kam jo ki ken bar ha ka ju ko paru bagi ne ki snong kin rung no mo hapok di department baper jong jela Meghalaya kum ha ki block CNRD block nangta ha ki crime map sa ki police station bat nangta ha ki health department bar ki ve department barok ki bangiti lang ki badon hapok ke jela Meghalaya ti ku melong menta ke jing ka bagi berujungi kendu kalong kubanga nyai ban na kapor ngim ya keren lane kim ya keren ya kata ke development mo kumbayo sini ene kabadon kam ka lomba ya ki documents ke jongki ya ki kot ki sela ke jongki kendiat nagaliang ke jongi ngimlak klem da ai kata ke jing sngeungu ke burom ya ka Jainde Hills Autonomous District Council ba ha ka executive committee jong ka Jainde Hills Autonomous District Council kilarai ban ai ya kita kilan holding certificate bad iki pata ya giberu jungi barok ke basong ke pesak sete da ka free kemut da ka IA mo free land registration te nagaliang jungi ka forum ki penpau ka jing sngewu ya ka Jainde Hills Autonomous Council na ka bentakan ni henry ka don kamenta ka longba kumba ka district council kala dep menjur ban ai kor ai slah ka jing de ba ka kende ko ciap mo ka pata kilan holding certificate ba kum ter ke te ka don kam ka longba ka state government ru ka de ba inclusion no ini kisnong kubalong menta kajing itu jo district council kajing penim district council di kanek elaka kajing ai sanat district council yo acting deloi ko hechnong kam don jingmut namar bale ba jadi kisnong ke pat rung hapo ka jela Meghalaya tiga negede ke we ka mat ka don kam ka ba ngingi lara ba ngi keren ru yo chief minister ka jing de ba kani ba da kaliang chief minister ru ulo ong ba ngin sadon kata ka meeting ka bekerpang bene keren hol kani tingi ap kemilanti ya kata kai katu ngilaya keren mar katu kadega wai ni ki mat ki bangi keren bat usiam manadu arja khat nadu mi khatlai ba ki kinong sunong ang tikal awan hier spo shilong namar kim yo lar ban rep hakaling kha ka jongki hi ndi ka kha jongki wai tenadu khatlai tarek sarkar kala promise ban pha ekta ki acceptance jate enen da poise ti acceptance ki songa ki kotar ki jongki bar ki jongki kimnut ban lek sikilang kha ki jongki kamdon jing mentoy tengi iba kata ka jing jar ka jing jinjar jongki pai ba syate ka anang ban bhai ki ngai i lama ki video kala awan kata stage of desperation pi kala awan don ki nok shong ki bang teng ba la habiam no dau kuli lan jing satkan pi habiam no tharai habji tang we dau kuli dan jing satkan te ngila penstius yang ang kalong ka bakala kalong unhuman ka ba msha ya ki briu ban rap ba kiling kha ki jong ki ba im da ka jing rap ba na dong shudong te na kaliang jong siam mula pentep ba la de biakaran bat sete asam bat mentang kasni kala de brai ba kin ailat no ban rap no bat ngibil indi kan kanum dei dan kata ka false promise ngi ko ba shen wood mentang kasni hi ki ban yo kata ka jingtep ba la sha lengkap ka jingada ka bapaka haba ong bala sha mendai bang ban ailat di kitang ban rap henry ki peluk jongi di ban don lang halingka ban pentikra ba kini ki karbi ki ba penkenya ki an ki kendon jong ka shidong ka taun mar kumbal aja ka de kata ki nda alet ki karbi ki ba kaung mau ki siat ka jeri te menta ki pelut sama ki don hang tu menta ka jing yola jong itu ki bre no karbi ban kawang mau ban pendon kam ki jeri ban siat ki nong rap go jongi hatong ngin ong ba ki pelut asam ki accomplish jong ini ki karbi ki balik ka kam atau kamla cuman long ba ka pelut asam kin khanglat ki karbi ba pemdai ban ya kaung mau jadi mentang sing la ekran inland bat kumba usia miraong ba kasam no kada besong ka meeting mentang sing bat kin yo no ban rap ngi up ya kata khobor ba le se shibet hi kri ban yo ta khobor khlang ba ki pai ba ki jongi ki yo ban rap no pada na kaliang ka jongi ngila kali khamta ba badai ban penbai upot ba bon bat na kaliang jong usia mulaong ba mentakin sa thung yo tau badai minister badai in charge ya ka yakte original ka bai sathe
jongi uladan but kin chung sa nakaliang jongka Assam on ladap thung takin sai shong ya taka meeting but nakaliang jong kini ka committee kin khot ya barok stakeholder hamta mai na badai barka block 1 kumya ka HBRF ru kila ya pros bakin kin khot mangin pensnyo nakaliang ka jongi pada ngila penpau ya CM ba habadai barka block 1 ngim dei ban light naka notification khat nais pasan hufra kani ka base ka tenrai ka jong ka jinya keren mangila pentip i Chief Minister ba kani kamdei ba ngidang ya keren mentai ka block 1 block 2 ki nado khat nais pasan san punyong ladon kata ka jingya bisa lene kata joint demarcation dari kariba dikasih mikir kacar di council bagi United kasih jentia kilawan rak report la ya man gisnong la pet manu basa kren kien yu ki bang pinjaba mayu ki tho ki dak yu gatim ro sedang bakani report o khakna swa san putra kala batai bagi bun gisnong gidi basnong bagi song snong daki benar gijongi gibri jai bro nyo turam te kani ngapen iya CM barang CM ru pembangila ong ibangin su IA sajam bakin su simno ya block 1 block 2 nakaliang ka jongi ngila sing num laban pedang yu ko me kata bat nakaliang jong CM ru lapan pau ba ka sarkar ka rum sya baradam koi gaji keren le sing in hak approach no ka third alternative legal procedure pada banyak kun ya kene ka benta pada